try be age na one when I go in the pa chu you pa ha ding na na long le ba ha ngai ko pa be age na dan chu ko ma men na ma we apply ka dan ko ha ban yo ka ching ro pen ko pa be age na ba wan kerpang atrai ka ha ri ka khile mat ka ban ta atrai ka ban duai kerpang ken ko pa be age na ka ban da ki men sim ki ba ko ro ken ko pa be age na ki ba jot ki ba ram ken ko pa be age na ha ki jing di ki jing len ki bas ni ba ro ka ken ko pa be age na wan ra atrai ka ki ki bre ba ro atrai ka la ngop ha ka jing di bu at atrai ka la ka long ha ken ja la ka long ha drugs la ka long ha ka kiat la ka long ha ki kwai ki khai ni haki aka baro atrai na ki jindi bas niu baro kai atrai na pa madu wai atrai na ka banda atrai na ki bala ngop haki jin hala jon ka portai baro kai ken ko pa be e chuna wanan wai ka pang na na jon ki ken ko pa be e chuna wanan wai ka ban sim baro bada bado no baro ken ko pa be e chuna ko ba ngadan ke jinte kabatikna atrai kra bana ko wai pa wai ka long yen atrai kra la dan tangi wai ibania sat na ka banda jong no ki bang ngop haka no banta jang jing khala jang ka porthe ken ko pa ba e chunga me long ple ba kloi atrai ka plat ken ko pa ba e chunga la ka long ha ki jing di ki bas niu la ka long ha jing len ki bas niu la ka long ha jing kai kan thai ka jing kai kan ra hoi ken ko pa ba e chunga la da dang yi wei atrai ka i ba ni sa atrai ka la biang atrai ka pen ka la no e ka jing ka jong ki ken ko pa ba e chunga han re a blame e chunga du wai ka ma jame ken ko pa ba e chunga ba le se on dan wa tang yi wei ru ken ko pa ba e chunga han re jisu ka ko ro chunga ba me la ai ka tiare ka chakri ka jome ba kan long ka ba la atrai ka ban kur khu ye ti breu da ka ten ka ba khoi ka jome ken ko pa ba e chunga kum tang ra wan atrai ka da ka ba ta jong ki ni ba ro ki ba da ko contact number chunga ki ba da ko FB atrai ka ki ba da ko WhatsApp ken ko pa ba e chunga ki ba da ko YouTube channel ken ko pa ba e chunga le se om dan ma no ba ya site ma da jong ki ken ko pa ba e chunga han re ka wan ken ko pa ba e chunga ban ye ba da site right napag ta jongki ken ko pa ba e chinga wat thau atrai na la da om dan no ba ya sa dam ta jongki har ga shakri ga jome ka dani ga singo khia nam ta jongki atrai na but namar ga shakri ga jome atrai na ben kta ka don ga jongki ken ko pa ba e chinga men pralom pa ki atrai na ki bala ban e no i sin thala ba ro khai ken ko pa ba e chinga da ba ga jongki ngatte ba ki la ken ko pa ba e chinga kham ta ki bala shatte ki bala shak ko atrai na la se dan atrai ki bala kwa e ban lat no atrai na la se ki la pram atrai na ban plat no ken ko pa ba e chinga re da ni ki tan bor cho ken ko pa ba e chinga hele me ong ken ko pa ba e chinga la da ma no pan yang ki jing ke atrai na men am pan jot ye ki ken ko pa ba e chinga na ba ka ta ma wat ma atrai na ka ta jong ki ken ko pa ba e chinga ban yang pan yang ya ka ni ka jing ke ken ko pa ba e chinga ban da ban ke ban ri ban sumara plat no ye ki ken ko pa ba e chinga na ki jing khala jo ni ka par thai baro khai ken ko pa ba e chinga ya rap ken ko pa ba e chinga ma wan khma jome na ka ban sir baro ba ma wan khma jome da ka do baro to mani sne ye ki ken ko pa ba e chinga to mani rap ye ki ken ko pa ba e chinga na ma ta ma me atrai na kimlong ye atrai na na ka bor jome ki lat ken ko pa ba e chinga na wai atrai na ba baro atrai na ki ba jumle ha ka kam bam sap atrai na ka kam thap ka kam shikor atrai na ka kam atrai na ka ba sne ye ki we ken ko pa ba e chinga da ka ba ki kham na ka pizza atrai na ba panjab pra atrai na ka lo ye ko sam jun ki we la ne atrai na panjab pra ka kam ko ki we ken ko pa ba e chinga no wa man du wa na ta jong ki ru ken ko pa ba e chinga ben ai ki ko do no chama jing ka la ko ken ko pa ba e chinga Bagi nak long ken ko pa ba e chinga kita atrai na ki ban the atrai na ya ko jing jin jar na ka pizza ken ko pa ba e chinga da ka bakin thong atrai na ban snew atrai na ya ka long yen jong ki we atrai na ki kam ki jong ki we atrai na ka long yen ko sam jong ki we ken ko pa ba e chinga ma du bai na ta ki ni ki nong de ki atrai na ma ta ki ni ki nong de kwa atrai na ki nong de atrai na ki ni ki jing de ki bas ni baro khai ken ko pa ba e chinga to play ki ka la kalanti atrai na bakin de na ka no jin ni atrai na ka ba long ka jing ka khoi ki ba ni ki we ken ko pa ba e chinga shim te ki ken ko pa ba e chinga kor khoi ki bam nan kam nan jam ken ko pa ba e chinga da chi po na atrai na ki bam dan ni kam ka jam atrai na ma wa nan duai ka pang na da jong ki ken ko pa ba e chinga ba men ai ka kam ka jam ko biang ken ko pa ba e chinga man kor khoi ki ken ko pa ba e chinga ba ki nam long ki na ki nam pan plyang ba ki nam long ki na ba na ram atrai na han ra ki long ki na ai ka liang atrai na ki long ki ba na ki ba biang atrai na ki ba dap ta ka jing kor khu lai ka jome ken ko pa ba e chinga ma duai ken ko pa ba e chinga ba ro ki ba na ha pa dai ka ram ko sha men kor khoi ki
bagi light na nak ram ka syak ken ko pa be chunga bat baro atrai ka ki dan hapdeng ka jinga pat kalong yin kalong sam ken ko pa be chunga wana du wai ka pang ken ko pa be chunga Nakam ta jong ki ken ko pa ba ye chunga shimdi ki ken ko pa ba ye chunga to te pat ki long ye ki long sam atrai na ki bala jot ki bala pra ken ko pa ba ye chunga me long ble long te ken ko pa ba ye chunga om dan ko me ko bala ban me atrai na re me long bala atrai na ban ai pat ka long ye atrai na ka ba sok ka ba men atrai na la la dan ka jing ba la atrai na la dan ka pop atrai na ha ka long me to me pin kya ikana ka pop atrai na ba kan pla ko mon la ka long ha pa jo ye atrai ban pingkia yo pajo ta ye atrai na ban ai jingla ko mat king ko pa ba e chunga o ma kur khu king ko pa ba e chunga ye ki khon sam na par khat atrai na ba ki long ki khon sam la ki ba ba ki smat ka ba ko ke jome atrai na ba shong kha shong man ka long ka ba khoi ka long ka ba kun tang king ko pa ba e chunga man kar khu atrai na ye jing puli ki khon sam na par khat king ko pa ba e chunga ba ki long ki ba ki cho prak atrai ki ba ya cho prak atrai na ha ba ki ta ka cell phone atrai na ki nam ta ki bom kentang atrai na rekin kita tangke atrai na ki ba kentang ken ko pa ba ye chuna ga duai ko pang na tai ko pang be stam baro khat atrai na ki ba dan hagi ki sen ki ba dan hagi hospital ken ko pa ba ye chuna ki ba ai ka request na atrai na ki bom chula ai atrai na ga duai na ta jong ki atrai na men ta ma me ki dai ka pa ka ba dan bor ko jom atrai na ba ki lompat ki ba khiat ken ko pa ba ye chuna ga be am se pa ya pra baro khat na ki long ye ki long sam atrai na ka jing dok ka jing ko dok ka jing mai ka jing nya ka jing bishni ka jing lorni ka jing asab bar khai ka te ar ko ka ten ka ko ka jome jisu banana sura tribe ye chuna na one night atrai ka ke election atrai ka ban so wan ken ko pa ba ye chuna satang ka to ka netli atrai ka kita yo atrai ka na in se yo atrai ka ya ka ni ka jing thak vote atrai ka na duai ken ko pa ba ye chuna men ai no job pare biak atrai ka kar ba kum ka ban ka ba ko ke jome ken ko pa ba ye chuna ma duai ken ko pa ba ye chuna ba ka jing job atrai ka na kan long atrai ka ka bor ba ka ikhtiar ka jome ken ko pa ba ye chuna ba ka duai ken ko pa ba ye chuna ba la umman ban job ba no manuru atrai ka han ka rekhasi ka jongi atrai ka tang ko we atrai ka ngin nam do talat ban shakriya me ken ko pa ba ye chuna herain yo ban shakriya me ken ko pa ba ye chuna na ko ka por so ka por ken ko pa ba ye chuna na ma tha ka rekhasi ka jome dang por atrai ka rekhasi ka jongi ka me na ai hani ken ko pa ba ye chuna dang por ko wa mat ka ko ka jome ken ko pa ba ye chuna na ma ka tang ni nam kur do atrai ka bangin yo ban shakriya me ken ko pa ba ye chuna kumta atrai ka no ka te ka mo na thau sha ya ka rekhasi ka jongi ken ko pa ba ye chuna ye ki khon ki chi ki jongi ken ki jome ken ko pa ba ye chuna kan on man toy ai ru em ken ko pa ba ye chuna mat wai ki ji ki li atrai ka ri ba ka ja ri atrai ka ha ki long ye ki long sam ha ki balang ma pher ha ki ministry ba lo khai atrai ka mat wai ki ji ki li atrai ka but to say she bon ki nong trai atrai ka trai shin hem ya ka kam ka ba khoi ka jome ken ko pa ba ye chuna ka kam ka bon e atrai ka ki nong trai ki khiat e ken ko pa ba ye chuna to say ki priyo ki ba khoi ka don atrai ka to say ki priyo ki ba shisha ken ko pa ba ye chuna ki ba la atrai ka ban shakri atrai ka kam ka ba khoi ka jome ha ka man ka ba khoi ka jome ha ka jing khoi ka jome atrai ka kam bam sak ka dan dot atrai ka ha ka yen ka ba khoi ka ba kan chan ka jome ken ko pa ba ye chuna hare ai ba we ka jing shakri atrai ka ba dot atrai ka ha ka rekhasi war ha ka india hi atrai ka ai ken ko pa ba ye chuna bara ken lam atrai ka bara pen yai ka mun se ba ko jome atrai ka kan dan ka no ka bam khoi atrai ka hare baro ka ba khoi atrai ka to ai kan roi atrai ka jing long mun se ha ki repe ye kristan atrai ka ha ki balang ba pher atrai ka wan ai kan roi dan ka ten atrai ka wan ai ki kristan ki long ki kristan ki wa tai ka long jing tap atrai ka hare to ai ki kristan ki long ki kristan atrai ka ki wa atrai ka ba ne shem ba ne na ne kan da atrai ka ba me ni on kred pa jaka e ki ken ko pa ba ye chuna chatai sharan dat ki o atrai ka chaka jaka shong khat ka jome ken ko pa ba ye chuna ba ne shem ba me atrai ka ha ka si atrai ka o ne shisha mai ko puram shame atrai ka to sei atrai ka ki no korshani ka kam ko ba khoi ka jome ken ko pa ba ye chuna na ma me na ai la ka jong sap atrai ka o ban trai ka kam ko ba khoi ka jome o ban krishyan atrai ka hala ki jong ki banta mera sei ken ko pa ba ye chuna khomta atrai ka to ai atrai ka ban sei shi bon atrai ka ki ba la ban krishani ka kam ko ba khoi ka jome ba ka
atraikna kana lawan sakti la lele em ken ko pa ba ejna hanre jisu ba ko rojna balo kin hi kai ka ba chen ka ko ka jome onam pantam lemni onam penduna atraikna sei ki shatri jome ki ban rodan kredi ki shisha ken ko pa ba ejna baba duai nam tagi nongra atraikna man kur khoi ki na ji kur khu ko phatam ko jome man snap kur sha ma me ka mari ang ken ko pa ba ejna namata jo ki nongra atraikna lan ba jom ki atraikna ni yo ki khawi yo atraikna ki so ki pa ki chor ki chap atraikna man penem ye ki man kur khoi ki ken ko pa ba ejna penem atraikna ni jat me baro atraikna haba ki pat yo ek ji penem ko jome atraikna penem atraikna ha ri khasi ko jom ni ru nang dan chi bon ki pat yo ek ji penem atraikna nang dan chi bon ki man tang ka kartain kristan atraikna hanai ka kam atraikna kam shima long ka ba kum ka ban ka khoi ka jome kam shim long kum ki kristan ki ba shisha ken ko pa ba ejna kum tang an wai ki ji penem ko jome atraikna kan long ye ki ken ko pa ba ejna bangad wai na kam ta ki to ki man ye kan sen ba shu thia shan ti ha se ken atraikna आज सुबह एजना तो ये शमा में की किन को पावे एजना आई दिन वाली का मत कब कोई का जमे किन को पावे एजना आई दिन शंबर में अथराइना आई दिन यो की सब अथराइना आई दिन यो की कम की जम किन को पावे एजना शिफ्टी की अथराइना ओ मन कर खू ये की किन को पावे एजना नमक की दन कम ये में किन को पावे एजना बगत वही नम तक क्रिस्तान बारो की भाषा पंची दम बेन नम दा करते हैं कब कोई का जमे किन को पावे एजना कर खू ये की अथराइना बस कमे की हदो कब कोई अथराइना बहबरे की जिंगे ले यो वो जग अथराइना कि यक्स का बच्चे प्रिय में अथराइना लंदा फाइने नो किन को पावे एजना बगवन मन द्वाई नम दा जिंसोक जो जेरूसलम किन को पावे एजना का जिंसोक जो की ताकि मन द्वाई नम दा जेरूसलम किन को पावे एजना ओ गवन मन आईटी पाहक एक संती की बखोई की जो में अथराइना ngадwai ki ram pe kristan athraikna ki dan athraikna ki gamane ki bashisha kiन को पावे एजना kan ki ko jing dwai ki jing ro athraikna o ki no pule ka chen ka bkhoi ka jobe ki dan athraikna ha ki ram pe kristan athraikna baro kiन को पावे एजना o mai tik sam ti ki bkhoi ki jobe shifti ki khon samla bar khoi shifti ki thna athraikna shifti ki ram ba ki den man athraikna baro ki bread boy si so bha joni ka parthai ki si right parthai baro khai athraikna ka ji status ka jinga lap athraikna ki bakanja parthai athraikna harai aaj ki kristan baro athraikna ki log ki kristan ki bashisha athraikna ki ban pan i dor ka jinga kristan ka bashisha kiन को पावे एजना और की kristan ki bashu khat kiन को पावे एजना shifti ki athraikna kur khoi ki kiन को पावे एजना dak jing kur khu lai ka jome kiन को पावे एजना ab lai be एजना adu wai athraikna nam ta ki ki ram mane shaitan athraikna to penyem pat ki athraikna to kur khu pat ki kiन को पावे एजना ki muslim ki hindu ki buddhist athraikna ki wai ki jaben me baro phai athraikna ki ma pat yo ai jin penyem ko jome athraikna ki khasi athraikna ki garo athraikna baro athraikna ngad wai ki jin penyem ko jome kiन को पावे एजना o ngai ti kiन को पावे एजना hagi samti ki ba khoi ki jome athraikna shimi ki doctor athraikna wala athraikna ba kam ko jom ki athraikna kin trai la pat hok daga ba shukor athraikna daga ba les ni athraikna ki nom pam athraikna harai ai kin trai la hok ko jom ki kiन को पावे एजना khumba mela ai athraikna eki daga hok ya kam ko jom ki kiन को पावे एजना khumta kin trai hok athraikna kin sumara hok athraikna ki nom pam boro ko kiन को पावे एजना baki ba trai athraikna hakika police ro athraikna wa shya eki ba kin bangsa athraikna harai ai kin hot athraikna hag bailom athraikna ka ba ki athraikna ki ne ban yo kiन को पावे एजना be ba sen bangsa baro ko athraikna namar ka bangsa baro athraikna or rai ka bang pong kiन को पावे एजना khumta to ai ba kin hot athraikna hag tu lok ka ba ki ne ban yo athraikna ki nom yo ki nom hat athraikna no be ba sen thak ba sen shukor baro ko kiन को पावे एजना hare to ai ki nom yo ki nom hat athraikna ki long ki ta ki ba krani ga ji sha kiन को पावे एजना ka ji ten sit tu sang baro ko athraikna ngara de ngara ko athraikna la ka lo ki yo ki hat athraikna la ka lo ki ye ki sam athraikna ha ka em lang salam athraikna ngadu mok athraikna ka men sen setan bok man baro ko shimi ka wai ko ga shnong athraikna yo karti ma me kiन को पावे एजना ki nom shara jo ka shnong athraikna ki long ki be tho ime kiन को पावे एजना ki long ki wa ka mat ka ba ko ka jome kiन को पावे एजना bada shisha kiन को पावे एजना pashnong ka long ka ba im athraikna la la ulong ya la ulong ba im kiन को पावे एजना khumta mera kur khu wai ko wai pa ko shnong kiन को पावे
chunga ba mehi min yom ti atrai kana mehi min kurku atrai kana ba ga be ka sim tan ko kali accident baro khai ka man sim or ka man sim ha baro khai kin ko pa be chunga ka no ka breu no breu o ban kan ma me atrai kana men me kan step atrai kana men plai na jing or na jing ha na jing ko kali na jing accident atrai kana ba ka no atrai kana ka man sim ba man ka ba atrai kana ba penyak tanam la atrai kana ka ba penyak ya ni kanam la atrai kana wai jing da jing ger ka jome kan longi khon ki ti ki jome atrai kana ka rum ka mi kala ka wan ka jom ki atrai kana me min da man ka na ri mun sumar ken ko pa be chunga o ngai ti ken ko pa be chunga ha ki sam ti ki ba khoi ki jome ken ko pa be chunga wan me no ai ki no mar ki don ka me ken ko pa be chunga ma wai atrai kana to me to ni jing man ar sen ka jome ken ko pa be chunga bangan yo manya lam shirhami ka kam ka khot ka jome bangan yo manya lam ka try kre ki bensing ki wa ko dor ka hi ma ko jome ken ko pa be chunga ai ki pri ko pet atrai kre ki ji ka na ka chin ka khoi ka jome la ma ki shakri ki jome atrai na ki na pet ta ma chu pinda group ko atrai na hare ki pet ta ka dor baro ki petrai kam ru ken ko pa be chunga ba ki la manya shimpan me na na khanda ken ko pa be chunga ba ban ai ru ma ki wa me atrai na tang na ma ka ji ko to ya la ni shime atrai na hare to ai ki wa me na ka bensim baro ba ta ka dor baro ken ko pa be chunga na ma me atrai na ka si dori ni atrai na da ka dang ko ko dor ka jome ken ko pa be chunga khom ta wa ai ki wa me atrai na ka ta ji yo nong ya la ni shime atrai na hare na ma ka ji song go atrai na ba me la ai ya la ka jom ka bensim atrai na ka ban ta ka jongi ken ko pa be chunga ma du wai na ka ta ki to ki bela sneering a baro khai atrai na man kor khui ki na ka men ai ki ka dono jong ka jing kala ka ba ken ko pa be chunga ba ma kor khui to baro ki bala le bhai na atrai na kor khui shi spa na ba shi spa sha atrai na baro ki bala le bhai ka shakri ka jome man na kor khui ki na ka tang ka ba khoi ka jome atrai na man kor khui ki khon jong ka ministry ken ko pa be chunga man ai ki ka met ka ba kia ka man sim ka ba kia ka jing ka ba kia man kor khui na shong ka ba ma shong ma sa atrai na man kor khui ki trai ki jonga atrai na man kor khui ki lok ki jonga atrai na man kor khui ki khon ki jome baro ki mila ai ka ti ki jonga ken ko pa be chunga o ngai ti ki sam ti ki khoi ki jome ki ba am your life partner ki ba am your life partner atrai na o ma du wai atrai na ma me na lam no e ki ken ko pa be chunga khat ba ka ya ka po ka jong ki kala de ki atrai na man wa lam ken ko pa be chunga ba da ru atrai ki ba pa yo ko na man ta atrai na ki ba ap kar man na me ki yo ki khon ki chi ki jong ki atrai na ma du wai atrai na to man ai khon ki ken ko pa be chunga to man kar khoi ki ken ko pa be chunga da ru ki ba ko kan de ki jaka ki ba ta ki jong ki atrai na to man wan ki nong thi atrai na ba ki la man thi ki jaka ko jong ki atrai na ba ki la man panda pande ki jinan kam ko jong ki ken ko pa be chunga ka no ka kam ko ki khon ki chi ki jong ki trai atrai na ka la man bha ka la rai bha ka hai ken ko pa be chunga mas nen prasya yung nong bam do o na la man te ki khon ki chi ki jong hare baro ki jing khu ki jong atrai na ki lam ki ba dak ki ba shlei ha ye na sem ko jong ki atrai na o ga kur khu ki na kar den ga ba khon ki jong jisu ba na nazrat ngai ti pa ha ki sam ti ki ba khon ki jong shim ti ki khon ki jong baro atrai na ai baro ki long ki ba te puram ye me atrai na ai baro ki long ki ba wat atrai na ya mat ka ba khoi ka jome I can bet shall jing khoi atrai na I can bet shall jing shisha atrai na I baro ki long ki ba da nyam hame atrai na I baro ki khon ki jome ki long ki ba smart ba pule ki jing ki ba khoi ki jome ki long ki no wai ki no yo ro atrai na ki long ki no wai ki no ya sa tin ko pa ba ye chna ki nam smoke wa atrai na ba yo jing mon toy thang ya la de han la ki long ki ba wa ba ki we ki yo jing mon toy atrai na lang ba jong ki ken ko pa ba ye chna ma kur khui ki sa shi sin pa da ga ta ni ba khoi ka jome yo no me ka buram bar khai atrai na me na ji yo thya su ka jome ye ki man la ka me atrai na bar ha ki yo thya atrai na ki wa ni ka khmat ka jome atrai na ki yo le kren ba me atrai na na ma bon sin atrai na me ji shem ba ka shagri ka jome atrai na ha ba am yo thya atrai na me om ba me kwa ba le kren ba nga kin ko pa ba ye chna khom ta atrai na ki no ki ba me yo thya atrai na ai bin wa ni ka khmat ka ba khoi ka jome ai kin wa ni ka man ka ba khoi ka jome ai yo me kwa e ki ba kin le ken ko
pa ba ye chunga wo nga po ti pa ha ki sam ti ki ba khoi ke jame lamba la kur khu kurten ka ba khoi ke jame yon me ka puram bar khoi ka pan kurten ka khoi tam ka jame Jesus ban Nazareth hallelujah amen amen hero try